Ngi da ïoh kam ïoh jam tang ha ka reservation policy, em. Kin dang don shibun pat kiwei kiei kiei kiba ngi donkam ban kylli pat ïa kane ka ri ka jong ngi, khnang ba ngin lah ban thaw lad thaw lynti ïa ki khun samla ha ka ïoh kam ïoh jam. Ngi kaba ka long mynta ka long kaba sngewsih. Nga la ai nuksa ïa ka MCCL kaba la long ka pliang ja jong ki nongsohna, kaba la long ka jingkyrkhu ïa kiba bun bah ki briew kiba la im, kiba la kamai da kaba die ïa ka dewbilang Sohra. Hynrei mynta kane ka la khyllem, ka la ktah. Ka dei namar kaei? Ka dei namar ki kam bamsap. Te namar kata ka daw nga ong ïa phi ba ka thma kaba bud ïa ngi mynta kaba ngin sdang ban ïakhih ka dei pyrshah ïa ka bamsap. Ban ryngkat bad phi u paidbah, ngi kwah ban thoh sha ka sorkar ha kine ki sngi kiban wan ba ka sorkar ka dei ban weng mardor ïa kito ki chairman kiba long tang ka jingpynlut phut ïa ka pisa jong u paidbah. Ba ka sorkar ka dei ban weng ïa kito ki consultant kiba la shu siew la ka pisa jong u paidbah khlem wanrah jingmyntoi ïa ngi ki paidbah. Bad ïa ka pisa kaba phi la siew ïa kito ki lak ki lak tyngka, ngin thaw ki lad ki lynti kumno ban wad ïa ki kam ki jam na ka bynta ki khun samla ka jong ngi. Ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ban peit ïa ka jingeh ka jong ki nonghikai, ban peit ïa ka jingeh jong ki nongrep. Kaba don shibun bah, kane ka dei tang ka jingsdang jong ka jingjop. Nga ong ïa phi, lada u paidbah ha ka ri ka jong ngi u long uba la pynkhreh kumba ngi long mynta, ngin jop beit ha kano kano ka jingeh. Ïa kane ka jingïalang, ïa kane ka jingïalang nga la shu pyntip mynne tang kumba 12 baje. Mano ban mutdur ba katne katne u paidbah un poi. Kane ka pyni ba u paidbah jong ngi mynta u long ba la khreh. Lada ka Voice of the People Party ka khot ha kano kano ka por, ba kane na ka bynta ka hok ka jong u paidbah. Ïaineh ha kane ka jinglong ka jong phi. Lada phi ïaineh ha kane ka jinglong kaba skhem ryngkat bad phi u paidbah, ngin ïaid ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi.